Ka Ktien tang jingkeli ha jing iman ka sngi ka ngin le shanu ngin le balai kumni ka ja mensim kaling aka bisa badap tang jing perka jingkhu slaya jing in shanu nang ningan pai pada teng hateng lamarwe ya U Blei Un abalikum niyanga jingsut yo satya dehang tabun singi bakla ilendet na U Blei da jing tarai ba jingsu inyo na Ktien ni persyangi wat kilat bangin yo kajuba menyos ngusur jing yara syatangi pagi kemar Jisu long kajuba hakajim in jongi ulong kalenti kajing in jingsu kabashisha Jisu long kajuba hapdeng jingkren wan pandem hakjat kadikna in your jingkren shirta Habapai menta tang jing yale berkenti kiai ja lahayin hasem imlang salam nikiri hapdeng kamangate em kan omdu ngam tip te yakiwe jingpa borbu rombathala Jingsheptieng ya U Blei ay manoken wanlam shalan tika jingha shaka jing yalong kawe kajing ba U Blei Jisu long kajuba hakajing im jongi ulom kalenti kajing im jingsu kabashisha Jisu long kajuba hapdeng jingkren wan pandem hakjat kadikna in your jingkren shirta Long kajuba ya ka Teiborlang bangin yopa kajing penin bajing mabe U Blei Jisu long kajuba ya ka mensim taban kya lupa syau ulam yagi syate Syaying ipa ai khublei ya phi ka kyrteng ka thiang tam ka jong U Jisu Khrist unong pen im jongi ya phi ki ba pet ding ba ka TV ba ka YouTube channel nga ai khublei ru ya ka good news
channel kaba ailat yang kene ka janmit kaba menta ban sam ya ka khubor ka jing pen ka jong U Jisu Khrist tu shopping ni ya chakmat tu in pendam khama jong blei ha ka jingwai ku pa jing ba hapdeng wana khama jong me ko try ban ai ngu me ko pa ba me ai ngi ka jing kyrkhu ki ba kan sai tam ha ka jing ka jing ba mana ka si ka jing ka jong me ka badap ka bashlei ka jing sngi ka jing map ki pop ring kang ka jong me ngi ko pa ngi yo ban ma da ka jing ka jing ba mana ka si ngi dwai ka ni ka jan me ka ba menta bangi shakri lang kumne ko pa bi tu isin ba mandar kat bat ngi ko try tu isin padan kam ngar ka shakri ka batlat ka barem ka bachat na ka benta ka buram ka jong me bat na ka benta ban penyar ki hima ka gospel ka jong me ben kentang noi ka ni ka por ka brang sa ko try tu ya lam me ru mun sim bu khu yo jong me ha ka jing Jisu Khrist ngapan ki ni baroh amen ha ka ni ka jan me ka ba menta ka ban kren ba ban ya lam prang ya phi baroh ki jing mo cha khat ki jong phi shaka topical sermon ka balong halor ka phang ka Jingsheptieng la ne ka Jingtieng ha ka jing ya lenti ka jonga kum ka kristan ya shem ba ka ni ka jing sngo jong ka Jingsheptieng ka juwan ya le barobor ka ba penlong ba pen artien ya ka jinget kristan ka jonga ba ya ka bor ka jong U Blei ha ka jing ka jonga ha ba pet menta shibo nangi ngi ya kan du ban ya le persha ya ka ni ka Jingsheptieng ha ka jing ka jongi kalong ka Jingsheptieng ya ka jingpang jingstom la ni ka Jingsheptieng ya ka jingyap la ni ka Jingsheptieng ya ka lawe ya ka bansawan ka Jingsheptieng ya ka jingdom bat iki wepat ka Jingsheptieng ki ba harukom ki ba ngi ya kendu ha ka jing ka jongi ba man la ka si ha ka ni ki por kalong ba omla ban sngo thu mo dan ki por na bat nang no ka wan ka ta ka Jingsheptieng ha ka jing ka jongi ba pun sin ngi sngo ngim la ban nei ka long helpless ngi long powerless ngi sngo ngi sha te sha khum ha ka bor jong ka bat ngim so la lat na ka bat bun sin ngi sngo do jingkren ban lat na ka ni ka Jingsheptieng kom ta ka jing ya selok ha ka ni ka por ka nong na ka shiti ka ba ar Timothy ka nong ka baning kong ka ta khat ka ba hinyo Ka Ktien ki ba ong kumne na ba U Blei shem la ai hangi ka min sim ka Jingsheptieng Henry jong ka bor bat jong ka jing bat ka jingle adkar kani ka ta khat ha ka ni ka jan me ka ba manta ba ne selok bat phi kalong ban ai min sim bat ban pelat luot ya ka jing jong no ki ba sngap ling ba ka ni ka YouTube channel ba ban long ru ka ta ka jingkren na ka benta jong no ki ba ya le ke ba khon ya ka ni ka Jingsheptieng ha ka jing ka jong ki habangi pet ya ka ni ta khat na ka shiti ka ba ar Timothy ka nong ka bening kong ka ta khat ka ba nyo hang ning sham ba ki ni ki Ktien ki long ki Ktien jong apostol Paul ba Ukraine yu samla Timothy lingba ka shiti ka ba utho sha u men ba udang don ha ka yeng bendi ha ka shnong rom u Paul utho ikan ka shiti da ka jing so khia u kan mau yu samla Timothy ba u de samla u ba de ban ha ban yat ya ka lenti yat ka jong u kum u kristan ha ka ti ki Paul ka ba men sha ba empat bun ki kristan ba Timothy u don ka benta ka ba kraw ban yalap ya ka gospel ka jong U Jisu ba tu ki poru ka don ka jing pinshitom ya ki kristan ba ka ni ka shiti ka long ka shiti ka ba u Paul u kintu ya u samla Timothy ba unong u bashlur ba unong u samla u bayai tur shaprang ba unom pinsngo ya ka ta ka Jingsheptieng ka ban wan ha ka jing ka jong u na ma ka ni ka Jingsheptieng u Paul u tip ba ka ni ka Jingsheptieng ka long kum u mau jin thot ya ka jinget ka jong U Timothy ya U Jisu Khrist bat ru ban train na ka benta ka mission ka gospel ka jong U Jisu kumta u Paul u aiman sim ba u kentu ya U Timothy ba u nong u samla u bashlur ba ka Jingsheptieng kamde ban don ha ka jing ka jong u kum u khun kristan kum u samla u ba sios pa da ka snam ka jong U Jisu u belong ru khun jong U Blei tingin pe ke mo ka ni ka Jingsheptieng kini ki start psychology la ni ki psychologist ki ong ba ngi baroh ki brio ngi la kha ka Jingsheptieng nan dan atli kita ki Jingsheptieng bala kha en bon fear ha jongi mo na do bangi la kha
nadu menshabrang red bakata kalong ka jingtieng banhap ka jingsheptieng banhap fear of falling but ka way pat ka jingsheptieng ka jing sawa lani fear of noise lani sound. But hadin ka bang inang he nang san kini ki jingsheptieng ki bahar kom ki wan ha ka jing em gujongi kinang roy kinang san nginang yo ma di jingsheptieng ha ka jing em gujongi ba ki don ru ha ka jing em gujongi ban pentieng ban pensmiet ya ka jing em. Abang ipet pat sa ka Bible ke ka Bible ka ong syapang ka ni ka jingsheptieng dan ni ka jingtieng. Ka Bible ka kren syapang atli kita ka jingsheptieng ka way ka long ka hukum ka jingsheptieng jo ka jing hukum kata ka long ka hukum ban sheptieng ya U Blei batang ya U Blei bangi de ban sheptieng baka ni ka jingsheptieng ya U Blei ka long ka hukum ba ngi iwei pi wei ki khun ka san ngim la ban lat na ka ni ka hukum ngi de ban sheptieng ya U Blei u ba kraw U Blei u ba don bor U Blei u ba thaw ngi U Blei u ba penlong ngi U Blei ba bat ya ka jing em ka jongi ha ki kti ki jong u nginyo iro ka kitab Ecclesiastes kelenong ka bakat ar ka dokhat ka bakat lai bakat saw hang tu ka ong kumno ka ong sheptieng ya U Blei pat sumar ka hukum jong u namar ka ni baroh ka long ka kamram U Briu ngi baroh ngi dala ka jong ka kamram ki khun kristan kata ka long ban sheptieng ya U Blei u jongi ngin yo iro ki kam ki apostol kelenong ka bal khandai ka dokhat ka balai huwei hang tu ngin yo i ba Bat dah ka ba yat ha ka jingsheptieng ya U Trai ka jing em kristan ka jongi ki ngi de ben yat ha ka jingsheptieng no am yo no de ka jingsheptieng ya U Blei u jongi ngin yo iru ha ka shiti ka jong upol chi ki Hebrew kelenong ka ba khawei ka khot ka ba hin yo hang tur ka ongkom no bada ka jinget Unowa habala maham yo udo U Blei syapang kita ki ya ki bampat syamla yo i habala penki ya u da ka jingtieng riu Blei ula thau ya ka yeng leng ban pen em ya ka yeng jong u da ka ba u penrem ya ka perthai nginyo i ya ka nemo ki jingtieng ka jingsheptieng ki long bitang yo U Blei jongi ba em ba u beshisha kani ka jat jingsheptieng ka penlong yengi ka jingsheptieng ka jongi U Blei ka penlong yengi bangin em ka jing em ka ba kumno ka ba hok bat ka ba khun ngin la ban syam na ka shiti upol ba ar koren ka lenong ka banyo ka khot ka ba iwe ka ongkumno tungit pen khut no yala de na ka jing bit nget ka do bat ka men sim baro da ka ba penjanai ka jing khut ha ka jingsheptieng ya U Blei yo ingin yo yang ni ba ka jingsheptieng ka jong yo U Blei ka penlong ingi bangin em ka jing em ka ba khut ka ba hok ka ba sngur ka ba ar ka jingsheptieng ka jong yo U Blei ka belong ka hukum ka penlong ingi kumno ka penlong ingi bangin em na ka benta U Jisu Khrist om na ka benta yala die ngin yu Paul sa ka shiti jong u shi ki Philippi kelenong ka ba ar ka dokhat ka ba khat ar ong kumno ong to kum tate ku hep ba ie jonga kumbahala ka sngi phila ko ngo amtang ha khmat jonga ndre menta khamtam e ha ka bangam don ha khmat ken to trade up no ya ka jingpin em jong phi hi da ka jingtieng bat ka jingkhin yo ba ka jingsheptieng ka jongi U Blei ru ka wan lam sa ka wei pat ka benta kalong ka ban pelong yengi bangin la ban phla shaphang ka jingpin em U Jisu Khrist pat ru banya lam ye ki wei sha ka jingpin em ka jong u ila ban syam na ka shiti ka ba ar ki korin kalanong ka basan ka khat ka ba khawe ka ba ong kumno ka ba ong namar kata habangi tip ya ka ni ka jingsheptieng ya U Trai ni persyang pen ko ngo ikibrio henre la pen pawingi ha U Blei bat ngakermen bala pen pawingi ha ka jinga tip lam jong phi ru kini kilong ki benta na ka Ktien ka jong Blei ka ba shibenta bangi de kalong ko hukum bangi de men sheptieng yo U Blei u jongi abangi sheptieng u ngin nang ban em ka jing em ka ba hok ka ba khot ka ba sngur ka jing em ka bangi la ban em na ka benta U Jisu Khrist bat ru ka jing em bangi la ban phla shpang ka jing pen em ka jong U Jisu shaki wei pat te ka wei pat ka jat jing sheptieng ba ka Bible ka kren kalong ka bambet kalong ka babambet bangin don kum ki khun kristan nama ha mingi bangim de mandon ya ka ni ka jing sheptieng kum ki khun kristan ba ka ni ka jing sheptieng kalong ka jing sngo ka bam sngo tanat kalong ka ba pinling a ka ba pin pisa ka ba ban khiai ka jing much parkhat ka ba pendu thia pendu dem
ka batu no ya ka jingsok ya ka jingkmen ha ka jingim ka penlong ru ban pen klomar clear ingi pat kaya lami ki jing mo perkhat sha ki jingdu jingkren jong ka jingim bat kani ka jingsheptieng ru baka Bible ka mahamingi bangim de bandon ka pentron ru ya ka jinglong bakin jaman siam jongi kum ki khon kristan ka pendunai kata ka jinget ka jongi ka bangi ngi don ha ublei bat ru ka penlongi ngi bangin ata tien ya kata ka bor ka jong ublei ha ka jingim ka jongi bat ru ka penjngai ya ka jingade ka jongi na ublei bat kane ka jingsheptieng kalong ka jingsheptieng ba ka Bible ka maham ngin shem na kisam ka ba khandai phuwei ka dakhat ka basan hang tu ka ongkum no ba pendan kam di kentien men om sheptieng na ka jingtriem min miet lem ne nau khnam baher min singi in iba pendan kam di kentien men om ba kum juru ni ino ka gospel ka jong ulokas ka lanong ka bakhat ar ka dakhat ka balai phu ar ka ba ongkum no to what ama mingi batok to what sheptieng ko ken ho ni barret na ba ublei jong phi usngau ba e ban ai ha phi ya kata ka hima in inik niki atli ki binta jong ka ting jong ublei ki apan kam e ka jing maham persha ya ka jing sheptieng da ka ba ong men om bat ong to what don ne ka ni ka jing sheptieng ha ka jing em ka jong i kum ki khon kristan balai mo kambet yang i kum ki khon kristan bandon ya kane ka jing sheptieng ngin i bo upol ukran ya usamla timothy wang kum nu ong wat nom sheptieng timothy wat nom sheptieng nama kani ka jing sheptieng ka long kum ong mene na khamat ka long ka jing mau jin thot bangin phlai ka kyrteng ka jong U Jisu lo mau jing thot engi bangin ngeit hau ta ublei bangin san na kata ka jinget ke jong ya ublei bangin don ke jingade ka bajan pat ublei ujongi ka jing sheptieng kam yeng ha ka nongrem jong ka jing shisha i upol maham persha itu methi na baka ka jing sheptieng kam yeng ha ka nongrem jong ka jing shisha kalong ka jing syukor lani ka jing thok ka jing sheptieng kalong ka jing perkhat biet bat ka jing sngo atatien ya ki a ha ki ktien phareng labu fear mo ka jing sheptieng ong fear ha ka ktien phareng kalong false expectations appearing real the false expectations appearing and are real fear kabam mon akting khasi ka jing sheptieng ka dei ka jing khmi lenti ya kabam shisha ba kalong shisha i ka jing sharkhai jakani ka jing sheptieng ka balong negative ba ha ka jing em jongi khon kristan bangin don ya ka ti kumno kani ka jing sheptieng ka kta ya ka jing ngeit kristan jongi mo ka kta na ma pol ma ham ma ba kta ka bening kong ka long ka jing sheptieng ka pen klat ya ka jing don jong ublei uba im uba shisha uba kraw kumbangi tep ba ka jing sheptieng kawan na usaitan ban penret men siamingi ba ban klat ba ublei udon uba kular yangi ba uni ai don ringkat ba ngi haki por baroh ya ba ka jing sheptieng ko ka pen matla lut ki jumo chupar khat ki khmat ke jongi ban pen kan mau ngi ba ublei udon ringkat ba senda jongi ukular uladap kular ublei udon senda jongi henry habawan ka jing sheptieng bon sen ngi klat no pat ya ublei ngin yo i ki ktien kular ki jong ublei ha ka kitab Isaya klenong ka ba sap huai ka khat ka ba shipho ongkum no to what sheptieng me namar ngalong ringkat bat me what ngong ma namar ngalong ublei jong me ngan pensai bor ya me ho ot ngan ya rap ya me ho ot ngan kersane me ka kti ka mon ka hok janga om tang bangi klat ya ki kular ki jong ublei ha ka jing em ka jong i kumbala tho kini ka ktien kitab Isaya henry ru bon sien ngile ayu ngi klat ru ya ka jing kraw ka bor jong ublei om tang bangi klat ya ka kyrteng ka jong u henry ngi klat ru ya ka jing kraw ka bor ka jong ublei kani ka pelong bangin pen kraw ya ka jing sheptieng ban ya ka bor ka jong ublei kani kaya lamru yangi wat bangin jingaru na ublei ngimla bandon ke jinga dei bot ublei bat ngisngau ba kata ka jinga dei ke jongi bot ublei kam don shu ka jing sheptieng kala ban le hadu kata ka jing sheptieng angi gi bri ki wan ha shi bon ba ki rukom ngimla ban batai
kumban Jingsheptieng ke jingdum nane ke Jingsheptieng ya ke jingyap ya ke jingpang jingstom kumbang la ong mene na kaman kini baroh ki wan ha ke jingim ke jangi ba ki we pa ke Jingsheptieng ki ba manga ba ma phi ngiyat ling ba ke jingim ke jangi ngin yo iru ko nuksan ka Ktien ke jong ble kumno ki khon Israel ki ya de kelenti ha ke ri khlau sau posnam ha jaka begin ya tang sau pos ni nama ki long ki khon ki badap da ke Jingsheptieng kata ka Jingsheptieng ke jong ki ka pen kelet no ya ka bor ke jong ble kata ka Jingsheptieng baki yat ha ka ri khlau ba tip di ke ek ban sawan moi kalau we kim tip ke ek ban saja ke ek ban sawan ha ka jaka bakin yat da ka jinget na ba uble dareng kat baki ndai na mal ke Jingsheptieng baki kan mal ke ri Egypt ba kumno ki shong he ki shong han ki thiasuk ki bamsuk hari Egypt ki kan mau penbani kita hakata ka ri khlau ba apreng ki jing lep ki wan ki haban ya sau pos ni de ki ya lu sau pos nam ma ki klet noi ka bor ke jong uble ki klet ba ki shakri ta uble ba uble ba krau bor ki klet dut kita ki ibaro penban ki phai ki khmat ke jong ki shaki ble thau kinangam susu ela dia jaka Jingsheptieng ka ba mla shuban ke khli ba bon na kita ki khun Israel kim la ban yo e ka ri kanan namar ba ka jinglong ka jong ki Jingsheptieng palan ha ka jakab kin shanya yo ble ki shanya ban ya ki ble thau ki shanya ban ha ka bor la die ngin yo iru ka nuksa jong u Joshua u blong samlarang ba kumno pat u Joshua ulong ka nuksa ka ba bhana ka banta jongi ha ba kalenti ya ka jong u samna Joshua ru kadon ka Jingsheptieng u ble yo Joshua u Sheptieng le uble pen kan mau Joshua ong ba wanom Sheptieng Joshua na banga don ringkat bat me nga ngan ya ringkat bat me le si u Joshua kata la jan klet ya ka bor ke jong uble la jan klet ba uble u don hasenda jong u la jan klet ba uble u ya ringkat bat u hakum kata ka bor uble wan pen kan mau u Joshua bu wang don ringkat wanom Sheptieng be courageous te pareng ko ong and be brave long shlur ko Joshua na banga dan ringkat bat me ha ka jing em go jong iru de sieng a Sheptieng dengan kan mau ba uble dan ringkat bat ni uble ba krau bor ubala ban pelat ingi na ka jingyap ubala ban pelat ingi na ki pop wa pelat ingi na ki no ki jingmat ki bangi sham ga jing em go jongi ula ban pelat ka ta na mar ba uble ulong uba krau bor ai ba ka Jingsheptieng kanum telap yangi dengan kan mau ba uble dan ringkat para senda jongi kabenta ka baar ka Jingsheptieng ka penlong ingi banginum lat luot ka jing em ngi ka Jingsheptieng ka penlong ingi bangin shakte shakhum ha ka bor ka jangka but bun sin ngi so bangim la ban lat mo ngim so la ring men siem namar ka ni ka Jingsheptieng ha bangi phas ka diang shakamon sedien shakmat ru ngi don ka jingte so dong jangi namar bangi don ya ka ni ka jingsngo jong ka Jingsheptieng habasha te shakhum ka don ru ka jing sakut ha ka jing emu jingi mo ngim long progressive man chi ong no la dangi sha te shakhum ngim long progressive ka jing em gu jingi kam ya bet shakmat ni sakut haju ngim la ban san ha ka jing em gu jingi te ka ni ka Jingsheptieng ru ka penlong ngi ki khon Kristan banginum la ban ya ban kieu shaprang ha ka jinget ke jongi ha ka jinglong man sim ke jongi ru ni sakut kumjo ngimla ban ya shaprang ban kieu shadrang nabar bagi don palat ya ka ni ka Jingsheptieng ki khon ke san ni don bha ka ni ka Jingsheptieng ngin kan mo yo Jonah kumno Jonah u khot yo ble u khot yo Jonah ban le ya lap shani ne be henry u le pershai ka mon ke jong ble but u phet shakwe pakashnong fikan ma bo udon hak tu ka lieng kumno u Jonah u Sheptieng ke jing bitar ke jing bisar ke jong ublei namo bula le persai kamon ke jong ublei ta ka u khlam ne shong lang ki we ki brio ta lieng ru li shong shap po tdong jong ka lieng u phet ri i kadi ke jing shong ke jong u strong jong ka lieng ka long bu phet ri na ublei bat na ki brio namo ka don ke jing le ran ka don ke jing penram ha u Jonah kadon ka Jingsheptieng ka bakrao ho ya ka Jingsheptieng ya ka jing bishar ya ka jing bitar ka jong ublei namar kata ka daw uli shong shati shopo try jong ka lieng
ngin kan maru yu adam bat ka im ha ka per eden men ba kila le pop persha yu blei kila sai la yu blei ka Jingsheptieng ka wan haki baroh arngot kim im shu ka jing im ka balat lut ha ka per eden pen ban kile kum no ki pet ri wa ban wat u blei ki nama ba kila pet ri no u blei kila jingai no u blei nama ka Jingsheptieng ka jong ki ya ka jing bishar ya ka jing bitar ka jong u blei nama ba kila le persha ya ka mon ka jong u blei kini gilong ki nuksa ki bang yo I na Ka Ktien ka jong u blei kum ju ka jing im ka jong I ru le si ni haban yet ya la dia le si ke kan ka Jingsheptieng ka padan ha hapo jong I ha ka jing im ka jong I kala te la khu mingi mangim la shu ban yeng ki kijat ngim la shu ban long ka jing im ka balat lut bangin im bangin kran ne khana but what u blei ru ngim don ka ta ka jing lat lut ban ne de ban don ka jing a de ka bajan phat u le si ka ka ta mo ka pen longi bangin Sheptieng ha ban yet ya la dia but kam long yengi ki khon kristan bangin im ka jing im ka ba Sheptieng ka jing im ka ba sha te sha khum ka jing im ka bam san ka jing im ka ba sakut aju u blei kwa ingi bangin san ha ka jing long men siem u blei kwa ingi bangin yeng ngin yat ngin mare u kwa ingi u blei bangin im ka jing im ka balat lut ka badap kar hai ha u ma kular mon ai ka jing im ka badap kar hai hangi we bi we ki ba Sheptieng ya u ka balai ka Jingsheptieng ka penduko ya ka jing thmu ka jong u blei ha ka jing im ka jong I te kum ki khon ka sam blei ngim de ban dan ka ni Jingsheptieng na bang I don ka ni Jingsheptieng ha ka jing im ka jong I ka jing thmu ka purpose ka jong u blei ha ka jing im ka jong I kanum la ban urlong ngin long ki breu ki bayat ha ka jing ka sang jing ka long ka penduko ngim la ban ne na ka benta ka burom ka jong blei ngim la ban ne na ka benta ka kyrteng ka bakrau ka jong u ngin la ban ne na ka benta ban pinyar ke hima ka gospel ka jong u na mar bang I don ka ni ka Jingsheptieng we unong ya lap wait Martin Hugh ongkum no fierce goal is to get you to settle for less than God has planned for you ka jing thmu jong ka Jingsheptieng ka long ban pet tang shaki ki baret la ni ki buduna ban ya shaki ta ki ki ba u blei u thmu na ka benta ka jong phi ki blong ki bakrau le se but bon sin ni kan ran dien no but ni kan tat no ya ka ka ba ngi dei ban ne na mar ka jur palan ka Jingsheptieng u blei u la benta yang I we pe we ya ka kamram bangi ngi dei ban pendap khnang ba ka jing thmu jong u ling ba jong I kan urlong ndai pen ban bon sin kam long kum ta nama ka Jingsheptieng la pen ko no ya ka jing thmu jong u blei ling ba jong I ngiyo I ya us im David ko basnat ka jing im jong us im David men ba udang long tang u khana no ap lang brot kum no pen khlem ya u Goliath u Ramha u bedrong u baklan bor baki sipai Philistia ki babon ki baklan bor ban ya ki sipai Israel ka jing thmu ga jong u blei ling ba u David ban pen pau ya ka bor ga jong u blei ban pen pau ya ka buram ga jong blei ya ka jing kraw ka kyrteng ga jong u kala urlong shisha nama ba balai u David u long u khana u bashlur umbu e ka Jingsheptieng ha khmat jong u ma utip ba la da ubu e ka Jingsheptieng ka jing thmu ga jong u blei ban pendap ling ba jong u kan selong ka bedeko namar kata u yeng utip ba u blei jong u David u blei u beshisha u blei u bedon bor u bakrau bor ba u yeng hang ta u shanya ta ka bor ka jong u blei ba dena ta ka daw ken ba ka Jingsheptieng kamla ban shong ha u David u le tang da ki santali ki ma ba ka jeri ga jong u ban ne pen khlem yo Goliath ba u la ha ka bor ba ka kyrteng ka bakrau ka jong u blei u jong u ba hang ta ki Philistia kyo I ling ba jong ka jingshlor ka jong u David ya ka bor ba ka buram ka jong u blei ba ki khon Israel ki mani kat nu golong ka bakrau kat nu ba u blei u komen ling ba u David ba ka jing thmu ka jong u ling ba jong u David kala urlong ban I ba u David la long unong phla ya ka kyrteng ka ba em ka bakrau ka jong u blei u jong u bon sien ngi ngim la mo ban
pen urlong ta ka jing thumu ka jong U Blei ka jing em ka jong ina marba Jingsheptieng bun sin Jingsheptieng ya ka jing bam la jong I failure mo Jingsheptieng ka failure let's see bun sin Jingsheptieng ya ka e ka ba ki bru ken kran na ni ken Ka Ktien Jingsheptieng pan ban ni ki bru ta ka daw ka jing thumu ka jong U Blei ling ba jong ka dko no kam la ban poi shata but shibun ba kita ki jumu perhat ke bukan ha ke jing em ke jungi ke ban long ki mau jin thot na ne ban ka no ya kata ke jing thumu ke jong U Blei lingba ke jing em ke jongi ha ke ne ke jan me ngi niet ela di mo le si ke don ke ke U Blei khot na ka banta jong phi ban le ke no re ke kam hade phi don ke jing Jingsheptieng ba ke jing thumu U Blei la ban pendap lingba jong phi ha ke ne ke jan me yet ela di but tu tep ba U Blei ulong bakrao ba phile ikita pan bono un ai ka jing shlur ba phila ru ban pendap ya ka jing thumu ka jong u lingba ka jong phi kan no ko basong tana de kum ki khun kristan abangi ema ka ni ka prathai ni don ka jing thumu kata ka jing thumu pna buram U Blei to ai ba ko no ko benta ka ba phi dan ko no ko benta ba phi de ban pendap ka kamram ka jong phi to ai ban pendap kan baka taru ka long na ka benta ka buram ka jong Blei baka jing thumu ka jong u an pendap lingba jong phi ha ka ne ka sla jong ka ne ka prathai kumnu ngin le ban lat na ka ne ka Jingsheptieng mo ka shithi ka baning kong u yo andes ka lanong ka basaw ka khat ka bakhat pra hang tu kumnu ba don ka Jingsheptieng ha ka jing iet henry ka jing iet bajanai ka shop no shabar ken ya ka Jingsheptieng Naba ka Jingsheptieng ka don ka jing pinshitom teu tau ba Sheptieng sham la pinjanai no ya u ha ka jing iet igini ki kentien ke bustunar bhala fi don ka Jingsheptieng u yo ane supen ka mangi ba kum ki khon jo U Blei ngim de ban don ka Jingsheptieng na ma ba belai ngi mani U Blei u jangi u badap da ka jing iet ngi mani U Blei u bala job ikani ka perthai jang ka jingdom ba yo satan da ka da ka jing iet ka jang u na mar ka tangi ki khon ki jang u ngi de ban don ye ta ka jinglong ka jang U Blei u jang ye ta ka jing iet ken na ma di tang ka jing iet ka bala ban shop no ya ta ka Jingsheptieng ki jing at tien na ka jing em ka jang ni when you so jang men sim ro de de ka jing iet ka Jingsheptieng tingi de ben yet yela de abang la pdyang U Jisu so jong men sim jong ka jing iet u de ban pau ka jing em ka jang ni la da ngim pat la ban pen pau ngi de ban dwai ye pan bon U Blei bo men sim jong Blei Un Trai po jong ni bu la ban pen mi u so jong ka jing iet ban be no kita ki bor jang ka jing dom ha ka dor jang ka Jingsheptieng ha ka jing em ka jang i we la dang idang don ka ni ka Jingsheptieng ha po jang i ka modru ka jing iet U Jisu Khrist ru kampat don ken ha po jongi pen kan ma ba kum no ka ni ka Jingsheptieng kamla pen kan ma ba ni ka Jingsheptieng kamla ban ya don benta lang bat ka jinget faith hope and love pen kan ma kita ba ka jinget ka jingkren bat ka jing iet namar katangi ki khon kristan ki bla sispa da ka snam go jong U Jisu Khrist apin emingi apalat ingi na ki kti ka jong soitan en kan mau ba ka Jingsheptieng kanom la ban don benta lam bat ngi kanom la ban don benta lam ba ka jinget ka jingkren lam ni ka jing iet ngin yi ka nuksa ka ba kraw tam ka di jong no ka di jong U Jisu Khrist ken u bla sha halor jong ka ding phna ula ban sha alo ka ding phna na mar ba belai iet palat ya nga ba de phi bar kata ka jing iet ka ba udan ya nga ba de phi ka kraw hadu ka kata ka ba pen klat noi u ka Jingsheptieng ban tieng ya ki tuki nar ban tieng ka Pynskhemborlang sha ban tieng ta ki som ki prek u klat lo kita ki Jingtieng baroh U Jisu Khrist nama ba belai u iet palat ya nga ba de phi habo udan hate hajrong jo ka ding phna ka jong mo perkhat ka jong u kilet chano kilet changa ba cha phi ban pen em ya nga ba de phi na kita ki bor jong ka jingdom jong u saitan ken tina mar kata ka daw kne ka jami ka long ka khubor na ka banta janga ba jong phi ba ka Jingsheptieng en be no na ka jing em ka jongi mar ba ka nuksa ka ba kraw ka ba U Jisu la ai halor ka ding phna U Jisu la dap job ya nga ba de phi halor jong ka ding phna na mar kata nginom dei ben Sheptieng yano na ba ngi la de ki jong u ba ma u la de u jongi don na ngi mo ki ba yat lingba ka ni ka Jingsheptieng ba ki don ru ki ba sngo ba soitan u don hajan jong phi but U Blei u jingai na phi
Manum dan kum kita ki jumbo perkhat kita ki jumbo perkhat ki dei ki ba syukur ki ba thok ki ba wan no soitan di tip ba ka jing shisha ka long ba u blei udan hasen da jong phi udan hajan jong phi ken u yo i ki jing ya len ti jong phi u yo i ki jing sat ki jong phi ki jing le ki jong phi ban lat nen ki jing Jingsheptieng ka we ka long ba ngin yai ne a ka jing duai ngin yai ne ba ngin yai ya khon ni ki thma om ha ka do dikit mag ganjaman sim ngin khon ni kita bangin ngeit bangin job ha ka kyrteng ga jong U Jisu ka thma kam dei ga jong a ka jong phi dika thma ka dei ga jong U Jisu to a ba kan ga jan mi ngin IT thma ya la die ha U Jisu ngin pen thma ya la die ngin yet ya la die ai ka nong rem ga jing em ga jong ya tu ngila em sa ata ga Jingsheptieng kan ka perthai ka bangi em ki dan shi bon ki jing pen smien ki jing pen tieng ha tu ngi tieng lani ngim tieng ngi haban yet yala die ladang ngidang tieng tu kumuk ngidan kam ban nang yet yala die ba ban shanya ban IT yala die ha U Jisu Khrist nget ba ladang ngi IT yala die mat ba men sim baroh nginum dan ka Jingsheptieng lada U Jisu dan po jong pi nginum dan ka Jingsheptieng ka jing yet kan penduk pendam lut ya ka Jingsheptieng kan ka perthai ka bawan ra da ka Jingsheptieng ba harukom di shanya bat IT bat ya khun ni ka thma ka ba pi de nyat da ka ba ong U Trai ya khun bat ya le ma me na ka banta ke jonga bangenget la da pi dan ka Jingsheptieng U Blei Un shim na ka Jingsheptieng na ka jing em ka jong pi na ka banta ka buram ka jong blei amen tong ina duai ka ni ka chan mi ko pa jing ba blei banang ni wan khama jong me ko pa ni duai na ka banta ki min sim ki ba kodor ki ba yo sngoling ba kane ki tiar teknologi ki jongi nimbak TV nimbak YouTube ni duai na benta jong ki kopa desi ki don manur ki badan apreng ke Jingsheptieng ka ba ki kim na ban kan ther na ke jing em ke jong ki dei trai ni duai na benta jong ki let ma me plat luot e ki kopa bi let ma me ban law ki sai khom jong Jingsheptieng ba jong bamman jong soitan u bate ba khom ki ni duai ko Jisu bi pakasnam ga jong me ko pa kan tu ja ga jing em ga jong ki ma kita ki bor ja ga jing dum kinum la ban ne don bor shu i ta ki khon ki bla sius pa da kasnam ga jong me halor ulum kalbari ken ke rap ken Jisu bi we men sim ki nang ban IT la die ko pa ban pli ka donur ga jong ki yame ko Jisu bi ba kin nang ban ong shim ma me ko try kan ka jing le ka jonga bat ya le ma me na ka menta jonga to a ba kin nang ban shanya ban IT la ka jong ga jing em ban ong long ka mon ga jong me ko Jisu ka jing em ka jonga bakin nang ban ong ko try shim ti no ma me na dong shidong ya ka jing em ka jonga try nga duai ha ka ni ka jan mi ba me men isn e ba man dar ka bi tu ki ba ya leng ba ki jing le ki ba har kom ki ba ngim la ban tep tang ma me ba yo i ba ma tep lot ya ki ngi duai ba men pala lot ya ki trajis bi ngi duai ba men jubab e ki jing duai e ki jing ut ki jing nam e ki jing yam ki jong ki jubab e ki ko trajis bi ba ngi duai ka kyrteng ka ba em ba ka bram bor e ko jong U Jisu Khrist bakini ki bo jong ki jing dum kinom la ben le shu ba ki jing em jong ki khon ki chome bat ki long yeng Kristan Brazil para ka snam ki chome ki jing palat ki chome ko try kan wan hakita ki ba ap khmi ye me ko pa ki jing pen em ki chome kan wan hakita ki ba ap khmi ye me ko pa to snga ba to shash kor ki jing duai to map ki popring kam ki jongi to a ba ki jing e ba ka jong blei ku pa ka jing ai e ki jong blei khon ba ka jing slok ba thiang pa cha bor ka ba ai jing hon ka jong min sim ba kho jong blei kan shang sa rengkat bat ni ba baro ki ba pet ning ba tin ki channel bar baro ki ba e ban shakri ka kyrteng ki jong me satla jong ko prathai na du manta ba chu ba bam ju ko ru amen